Kublay pi ki parlok para jor ba iech sisian ip tang sobhai pi shkani ka channel jangi bar hakani ka video menta ngirwan ra pi ka jing thu khana shpang ka jingsarong mani ngen scam ba pin sotan na deka kublay shibon sisian la don ka wi ka mi jakoi ka badang shongkai hajan ka pung bat sa shpang lawan iwi khon jakoi ipa khamrit ila ong hai omei ngai umrat kan shau ba he bhang te lingkha mane kajing he jong ute kat uding ba rengkat bat artli ki reng khli ba udan utudong ru ba jirong ba ki khowa ru ki ba he ba shush long kata ka kami jakoi utu udei tang umasilo jong nong rap na he tan hire kata ru let's say ula ban kham jirong nga khindiat tang ba ngaru ngalahi ban china ya kajing he kamen jong hapet ne ngan pan he menta long ka kami jakoi kumta kasdang ban put leer ila die ban put shiput leer ban kham he kamen mat kalakli yu tau khulung jakoi hatu ka jing he jong tu masi ka he hi kat ni em kham he ban ya tu long tau jakoi tret kumta sa hisien ka kami jakoi ka parsar bat put leer biang ban pen he ila die bat kalakli biang yu khun jakoi ba ka jing he jong u ka dan em kumaka kham he shu ka de ka juba utau khun jakoi kumta sa hisien ka persat min sim jeliu bahai la de bat ka put shiput bat sedang ban sengat bat he bah mat kumut ban ong man ta te nga tharai utu masi he hiram kat nga henrei kala bathaino ka jakoi ba pli kam shim lala ban kren pun kut ru i kentien namar kala bathaino ba yap hashen namar kala persat min sim jubor palat ya ka bor met la jong kumta ku paralok lingba kani ka khana kumno ngiyo i ba kani ka jakoi ka badai tang kamarat ka baret ka kwa banirengkat ka dan jubor berumasi badai umrat ubahe ka jingsarong jongka kamshim lala ban penhon ya ka henrei kalawan ra ban tang ya ka jingja bonsin yo kani ka jujaru ka jing em jungi lese yo kaladan kapor bangi kwa ban penirengkat ka dan jubor batno ki ba kham he ne kham khrau baningi henrei la dangi ailat pat ye jing sarong ban sin sha ringi inum hon ye ki ka bau bleu la ai hangi ni ye ki ka bang la don pa kumbangi baro ngi tiplot ye ka to ka jing thu khana chapang ukhun sarong auria bokumnu la le sarong jubor khmat ki parlok tak ba pen serwa ye ka spa ka phau jong pa ka jing sarong ju uhi ha ka ba khaddu ka pen kalon ye u hadu bau ha ban bam wat sa gijing bam sniang le se yo dan kapor bagi kimi ki kapa ni ki bahlor ki sneng ki karawingi henrei bun sien pat andang ila kham he kham samla im da padiang ni ko ngo thanshu kata bagi jing sorong ru bun sien ka panlong ni ban sngo bangi im ha ni ka juk ka bala kham shai ni kham start banyaki takadaw ngim pat yaw shu ka jing ong jungki henrei dei tat andala ja ka ei ka baso si pat bangin sa so thu ba kanu shisha ka jing sarong kalong ka bama kalong ka badan kam bangin nang basngoret pat basngongo ku parlok kan mau kiar na ka jing sarong kanang mapinlaj na ka jing sniu mabuan rukam